Hadin bau transformer ula do no kasnong rang blang sas nyang bat kalum mau siang kila dom na bon benai watla ki rang ba snong kila persang banyakran bat ko office MEPDCL jong kamau kurwat division ban penyo yo transformer ba kasnong ka don kam ban bo no da way ha ka te ka jaka Henry ka te ka jingakran kam shim na sei so wat la kila persang bon sien kumta kinong snong jong ki arsnong kasas niang bat kalu mau siang kila kerpat ya kaseng NPP jang ke area Rangblang bahkan pensngolam ya ke jing jang ka snong sya ka sorkar kibala mat ya kani ke jing Klempenslam usamna John Milton L Marshilong ubade state secretary jang ka NPYF ulayalam ya ki rangba snong panletbo jingtho sya minister u Abu Tahir Mandal Community and Rural Development Department, Power Department, Taxation Department, ban pensngo ya ka jingdan kam jongkini kishnang, haba ya day bat ka boarding, bat klempenslam u Abu Tahir Mandal, ula penyo ya kani ka transformer. Kendiat hakabde kat bat hadin banglayo bene kendo hajinya kran jungi bu minister hakani ka jinya kendo ka banikong kolong ba penio no kerki ya ka transformer nama bakani kalong ka ba don kam kerki hadok data tendre hadin pengilawan ban jengo hakani ka jakang i ba ka don kam ka we bani ka jino kam kerki kolong ba ya ka fencing nang ta ban long ka jing ka safety and security na ta jong kena school hangni nang i ba ka don marpur sya ya ka school te nakalian jongirung ia kani ka mat insana ya budin bud menteri budi pajak ta boarding on kolong penio ka sanction nang ta bangin yo ya ka fencing hang ne po jongan de compound school kenang ba kan long kajing sosngai no ta ki hybrid baki no sosnang jongan de sino tong i kum ki nong sosnang jong ka sasnyang badum mosiang ngidap da kajing sukmen ke bakrau lingba ngiladu no ya ka transformer la lai banai menta ndrai da kajing yarap jong i minister jong i ti mandal ba ilala ban penpoy akan ka transformer menin ngisngau ban ai ka burom na ka benta jong i ba ila sngau na ka kajing ud jing nam jong i kinong song snong jong kini ki arteli ki sinong te kumjoro ngisngau ro ban ai kublai na ka benta ka MEPDCL ba director ula long balakloy ban yo sngau ya ki jing ud jing nam jongi ling ba ka office na mokrwat ru kumju bat ki staff jongka ba ki la yale sitom na kwenta ban penyo yang i ya kan ka transformer ha nin kasngi ban ngidap da ka jing sukuman ka makraw ya ka jing len la de jong na kwenta ban yarap yang i ublei un yarap un don lem badon ringkat bat un yalam ya ki kam ti ki jing le jong ki nak kwenta ka bah kamiat jong ka imlang salang hapo jong ka district jongi bat kumju ru hapo jong ka Meghalaya hi bro ka we ngisiu ban aingu e yu blai trai kanat ka ba priya yang ni kamet ka ba koi ba khia kumni te ka baar ka ba ngisiu ban ai khublei si hajar nu na ka ta ka sinong ka thau ka ba lawan ut kerpat yang ni ka ni application dege jingalam jong usura sinong jaga lumosiang bat usura sinong jaga ni ka sasniang ka balakat to kini benai kala du ketingga mesin hang ni tinggi kum ka parti NPP jong kane ka rang blang pu beri polling unit lingba ke jingon ut ke jong ki ong shuya rap mo ngidon kalat klenti kidon kiri minister ke jongi kamtam minister power minister iti mandal tinggi dia persyang yata bani perkat bar kidon ki rang ba jongi jong ka state ru barang bat menta way niki nukit ka state sekretari jong ka state ba John wasa nanti mountain ti ma ir ila klohi ben ko ngol mi kata tingui kum ke rangba juga parti ru i bersiang bat ut benam iru ban lam linti yangi ban posyadu kami jong i minister badaya ka kar arterik lech kami jong minister bat menta khatnyo terik
nilayo ika mesin hang ni tiga long ka burom ka bakraw ika sorkar ka bayalam da chief minister korat ke sama par ki wiki minister bat khamtam ki riurang ba ki bede ki nongkit kam jongka party apo juga state ai kublei jongka district jongka NPP bat kumjur jongka blok kemokurat NPP bat kiwi de ban ai kublei ya baro bat khamtam ka office mata ka kongolem ya ka cikir part ka jongi ban ba ka office ru kala long kalenti ka bakraw ban pen urlong ya ka ding machine hang ni te bun ki ban ut sa ngi ke nong yalam magidon kisna ka teknik badu ki transformer tirawala ka tarung i persiang he buat don rekat bat ni hakane ka step ka mata kane ka step ka kemen hadu ta kata nomor hadin ba nak kalian jong ki mo snong jong ki atli ki snong hane po sasnyang bat lu mo siang kila kendu ya koe ka jing ka bakraw ka ta ka long ka jing du no jong ki ka transformer la kum ba live na ai menta te ho nak kalian jong ki paj ba no snong kila IT met bat sim ban sanya ki no yalam juga snong na kamta ban report ban ut ban nam hakmat jong ka office MEPDCL jong STO kemudian apa mau korwat te hoat nyemla banen ban naklen jong kiru kila persang kadla ni bor jong nam ta ban pa jing tip ante po head office na ka banta kan de ka jindon kam ka jing kerki jong ki ka jong ka dikno susnong hang ni ya ka transformer ti hoat kila ya ki bor kita yo ki benai te na kalian jong kita ki jing angnut jing dawa jong ki kimpat la ban ulong te de tang hakin ki kendiat sengi kendiat tayo ke orang sudap na kalian jong ki artali sodar atau sodar juga senong sasnyang berlu mosian lawan berkendu yang aku state secretary jong ka NPYF jong pamegala state unit na ka benta ban pensengau ya kata ka jeng ka jong ki hakaba ko bangitip menta ka electricity ka de ka we na ki basic necessity ngalawan om ba don kam hadu kata nomor klem ka boarding menta bantri kamru ka jencar pha pada si ka kata ya sibun ki jing don kam kum ki breu ka jing jing mala kasi te hadin bakila ut la nam kata ka jing sokya ka jong ki ka jing ka bagi kendo na kalian jonga pasim ya ka jing kle berkat baki barlok no krisyan ka parti ki no lam jo ka parti NPP nang ta bengin fix ka appointment bene kendo isar iti mondal te klam dapat islam na kalian jo isar iti mondal kumbala ong mene badai haka khat artaring dengan lidmi sepo sekretariat baka ika bang dokumen su nang ta galong ba na kalian jo isar iti modal ro imsun lapan islam ba tang hapo mata lais ngi saus ngi nila yo ekne transforma tinggal pak kane ke kerwa ke ai kubai ka kerpang ya ka sorkar MDA lengba jong isar iti modal kum u menteri badi pejak tar boarding bakila sngau ya kane ke jeng ut ke jeng nam jong ki paj ba no susno hang ne bat ngai isi saya ka dot khmar ka pu sam ki jeng paj ba no susno hang ne hadin badaki benai kimyo syu ya ka boarding rementa ka yo pat ya ka boarding electric ka bade ka way ka jidon kam ka bahakmat ka jing juki malaksi te kublai shibon sar na ka benta ka jing longbal aklo jong phi bat sngau ya ka ne ka jing ut ka jing nam jong paj ba nang ne na po ka ne ka dong ka than ka jong te klam da klet ro ya ki officers jo ka department ki bala tristom ho na klen jo ki la persang la ibor baret ki officers staff jo ka MEPDCL jo ka makorwat subdivision ke bela tristom hadu kata katawan purulong hadu kat ne baki paj ban sedang ki kemen hadu kata taban yo ya kan ga boarding electric na kan jongang ai kublai kulum mikiro ka jutris ke jing trilang ka joki ka wan rai uso jo ke jing job bat kentang ya wang ka ai kublai kerpang en ta paj ban sedang ke bala yaisha habdang jo kene lai tali ki balai ki ba kim simla yo ka boarding electric de kam simdan kanu ka jing nyom ka jing ut ka jong ki andre ki ai ka jing senyak ka pura ki no yalam jo ke sedang bakin le ka banta ting ai kublai kerpang ki tinga kerpat terus ka we kolong ba nginang ya trilang nang ni sekmat na ka banta karoi kapar hapo jong kan ka snong ba ta kiwe pa di development ki bang idon kam kum ki bre ho ngilan kam shibon dan ya ka ka bang ila kum ki no lam jo ka parti in persangkat bala ban wanra ban penjan ya upaj ba ki no lam ki jongi ki badon ki basong sorka tan kan ni kinti ni bakan dia